Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress hakajan mi jaka khat saw tarik unai lar ar phulai kala penlong da kajing thang bombati ban sngolam iki babun ki man siem breu ki balado hakajing ya snam hakajala Manipur kabala ne dagi benai ka Mahila Congress hakaju ka por kala penram jor ya kajing le bam sut nyau jung menteri rang badu kari Narendra Modi halor ki jing ja ha Manipur habakran shakilat pathai khubor ka presiden ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka kong Joplin Shila kalau ong ba la shis pa saus ni kajing ki ha Manipur kalayat hakaba kladon kajing shale beijot ki kenthei Henry menteri rang badu kari India sham la pusha ai ruem ka kong Joplin kalau ong ru ba menteri rang badu kari ula ban pensange ya kani kajing kenat ha Manipur Henry ularit penban shabari bat keleng ka perthei Henry ka baja halayeng sham lale ai na kalian ka Mahila ka khanyo na ka pra tarik kan hiar sa Delhi banit ban IT de kador khas sa menteri rang badu kari bat kumjo sa menteri ka tanat kampo yeng ka sarkar pedeng ni ka jingthang momati jungi mentasni kade halor ba u prime minister jung kadi India Narendra Modi hadu menta la shispa sausni ba ka don ka jingkan at kajing syarif ki kenthei hapo Manipur pushe kum menteri rang ba kari India ula ban pensange ya kan kajing kenat ya kan kajing jaha Manipur Henry ngiyoi ba ulet jinglek ulet chabari ulet che America ulet keleng ke perthei Henry ke ka baja pada hayeng le nakadao iyo ngimla bantip kiyeng mani ki syathang da ki lai spa palat lai spa ki mani syathang kiyeng mani Kristan ki kenthei syarif bun na ki breu basa hapo Manipur kila petwer saya weipat ki state kum ka state Meghalaya menta bun ki nong petwer na Manipur ki don bapli kinle kumno don uta unong peit nong khmi yaki hakajing sngo junga ngatharai utharai baka north east like no ka Assam mo ya ka north east utharai bakam dere hapo India takadaw bo sngap jar kumni habang ayas no po parliament ru ki ong ba kitu ki hapo Manipur kide ki breu na po Burma kide ki Myanmar ne ki kita lada kalong kumni la shai la singi ula ban ong ba hapo Meghalaya kide ki breu na Bangladesh ba mangi ki jait ban reu khasi janja garong ide na po Bangladesh tede ja kum ba ja hapo Manipur hang ni ngile kumno ke ni hap yakin dit ban reu menta ngin hab ya kendit benreu bangin hab ya pek ya kli ba ngin hab ya kibreu kidi ban sutu ya no banjit yunong mikmat la sha laisi ba ka ne shisha ka kta shisha ya ka ri ba ka jait benreu jungi ya kalau wei ki kon ki ti jungi kinlong kumno ka pencong sier ya ka ka baja pa Manipur menta ka pencong sier ni badon hapo Meghalaya ru kanja ayu ngim la bantip ya kala shalai si lo la banja hang niru thaba u menteri rang ba jong karin dia pushe ya ka Manipur ka badon ha notice mo mangiru ngidon po notice pushe te pila ban mudon kanja ayu kenyangi meeting biang hadirin ka Independence Day bangin hap ya pak koi ka memorandum ti haknuan khat new khat pratarik in hap ya le Delhi ingin saya lihat ka memorandum ngin address pe you Prime Minister